kubor nakaslem jong unong san Hima. Kaway ka Longkmie kala duno yala ka jong ka jing im. Hadian bakala sya rong no haka jong kawa ya kabaratip. Kum kapor jalam. Kabadang hapru hapo ka shnong mau kawa hawas kase hills. Kar kum ka kubor baloy alum na kihe pulit ka district. Layat hu bakate ka jingja kala ja haka artarik menta ubnay hadian basangut ki briu. Ki basa hapo ka dong nong den jong ka shnong new nong ston. Kila hiar sya kate kawa bandit sajan. Hendray laong Katba kidang sajan kensan kala sedang ban slap. Bat ka umru kala kiyo kensan. Bat day haka nikapor bakila persyang ban mare syarut wa. Ban light na kinu-kinu ki jingja. Hendray hakati kapor kumno ka kong rilinda sembet badang arpusaw snem. Kala sya arong no haka Katba ki wei kila Ngut kila yok ban Phet. Ki kubor ki yat huru bahadian ketika jingja. Ki pulit ka nong stony haringkat ki pulit ke tenat fire and emergency service. Haka jinon lang ki Katba. Kila hiar sya ketika jaka. Bat haka jinga kun ban wat haka por kumba saw shiteng jan miet ay. Lalap no ya kamet yap jong ketika Longkmie na ruot jong ketika wa. Kaba sakut habdeng ki mau siang. Ya kamet yap jong ketika Longkmie lapan kit no sya civil hospital nong stony. Nak bentaban pendep ya ki jinon kam kat kum ki kendon an.